Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kita khat jong ka All Meghalaya Dancer Association, ringkat ka jingsan ran lang jong ka New Trap Association, bat ki gwe de ki kinhun, hapo ka jing alam jong ba kitbok thaba. Ki bala thmu ban pelong ye ka jing khi ka bajai jai ha parking lot, ka badan hajan ka office jong ka additional secretariat. Ha ka sngi balang ka khat South Tarik unai lur arjar arpuar. Kila shabe ha ki bor sinchar ki East Khas Hills district. Namar katkum ke jing ai jing bet da ka office jong deputy commissioner la sha ban shong tang arngut kat ba ki khot jong ni ka kunhun kidan hadu shipongul namar ke jing bam island jong ki bor sensha district ki khot jong ni ka seng ka baju pet ya ka bha ka miat jong riu don sap kil haban mi no na ka ni ka chaka ha ka jing akran bi gala pathai ku bor uba kitbok thaba ulapan pau ya ka jing skosi halor ka jing le kulut jong sarkar jalla ya ki mat jing dawa jong seng ka bala tre ban kintiu ya ka sap ka phong jong ki samla bat ki hebret ha ka shat karwai khamtam ya ki samla ki badan sam ki bawan na ki long yeng baduk bat bakham duna ka yo ka kot ka bede bat kan ni ngai sai i barabor ba nakaliang jong ka amda kalaset penlong ikini ki jing yakhi ya ka bantawa na ka sarkar ha ka bayade bat ka bha jong ki ru don sap jong ka jala me khalaya jong ini namar sedon kiru don sap kiba napo dong kathan ga jong iru kumju ngayu i hakisnem kibala lek no ni penlong ka program hakum ke street show apu yo mokrwan na kamentang panjing yarap na kipaj ba da ka ba ngin yarap lem ka dia kabala kendiat kensoj kum ya iteng shanbor ibade napo snong rang jadong namar iwan ni long ying kibaduk te ban le ya perform sa kataka Indian talent fight idon ha pedeng jang ka jing e kumta ha ka bayad day bat kumno bangin yarap lem kum kiru don sap ngi sim ya kalat pelenti ya ka bangin penlong ya ki program nak penlong street show hapo yo mongrawat ngakan mau tu kisnem balak dep nak baki pajba ki donation ki donation bok kadya ka baki la e namar habang yuat ya kilat jing yarap leng ba jong ki MLA lani ki nong mi khmat jongi ka pamut tang ar hajar tingka kin ai te kar hajar tingka kamut kanom poires sadu Indian talent fight ban lek tang kabai bam kabai kali kum tu ma te bat kum juru ngayu i ki don chibun ki khana don sap kiba hakip kiba na ki dong ki than ki jongi namar nda haba kaneka sap ka jongki ki smeu bakam don jingmut ai namar nda hab ki la persang ban tre kum tu ngayu i ki ngop no ki jingdi lane ki ngop no haki ki jingdi pen bu ai namar kata saya kapoi kalawe jung ki kun samla nrela da kum ka sarkar ka pensengeu persengap lem nya ke jing dawa jong ka amda le se ki khana samla la ni riu don sap kinang tre shitom shu namar ya ka kam ka baki tre bat kumju ro sikentin arkentin kumbang ong no ngasayu i balada kini ki political party habaki penlong jing yalang kum ki public meeting hakino kino ki jaka ngayu i hadin ba ki jingkren jongki ki wan baar ki riu don sap bandon ka to ka public meeting lani ban ai ki jing shat jing ruai bat penmelen ni upaj ba te haba ma phi kum ki riu nong mi khman ki ba phi don kam yang kum ki samla hakaban ni simbanta ki public meeting lani kino ki jing yalang ki ba penlong da ki political party kum ban penberia yo upaj ba da ka ba ai advertisement ya ki nong shat ki nong ruai te phiru ajing sha la dei mas ngap lem ya kajing karpat jong ki khon samla ki ru don sap ba nya ba pin ya no men sim lem khnang ba ki khon samla jong kadong kathan lani jong kajala ka jongi kinyo ban lek mi khmat sabar kajala kum hakisnem bala dep kum uteng shanbor bala lek mi khmat jak Indian talent fight te ha kajing long duk sem jing e namar ki yathu ba don haba la lek wat jing yarap na kinong mi khmat kapasa kalong ba kin shu ai be tang ar hajar tingka te kata kadai kalong ka basyem jinge ya kiri don sap lada ki don kasap abakin mut mentemu ban lek syaki jaka la syaki weipat ki jela te kane kadai ka jing ai jing kren jonga kum wei na ki riu don sap jong ka dong ka thai mong kurwan ubadon ru ka men sim kum ba kitbok thaba ya ka ban ya trelang na ka benta ka bha ka miat jong ka im lang sa lang da ka bangin ai
ya kata ka jimut lan ngin long kata ka nuksa ba ngin jit ya kane ka lenti bangin sim ya ka lenti kum ki nong rwai lan ki nong shat knang bangin like na ki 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 jingdi penbuat kamtam yu drugs hakani ka juk ke bamenta lada sim ya kane ka lenti lese ngin la ban like na kini namar kamen sim jongi lese kala bandon hakane ka benta ya ka bangin trash system ya ka benta te ngadon banong namar ba ketkum ka juk bat kane kapor ka bang ye menta ni yu i ka jing kerdu jam jong ikun samla te lada ka sorkar kan itu no yang ikum kiri dan sap lese kan de kawe kalat kamai ja yang i ki bawan ki longyeng ki paduk ki bawan ki longyeng ki barangli lese kan de kawe kalat lada ka sorkar kan chimkia hakabaya de bat kiri dan sap namar katkum kajuk bekabang i menta ngia ut ya kata ka jing dunakam ka jing kerdu jam tihendrai lada ka sorkar kan don ka jing mut kendian ya ka ban ai na ka benta kiru don sap lese kan long yang ikum kiru don sap bangin imjana ka ka kam kamput nginang trash system syu hakabede bat ka kam jongi pasti lingdo mokta masong asa namun song tapi mengiru ila ka jing sisya ila de bende ka international hip hop tamaling bang nimdan lat dan lentina nonar ngila susah dah jo wala kata ngi pisang pada lentingin lat dan lat dan tisu nata ngila su kasangnya tumanga mga long konsuat ay ngan yo an pejayang na ikiparana ngania let chatana ngalipan amliru dan ba ay tang sanspa let chano te ngi matangi dawa ka sarkar bakan ai ka haputungi ma namar rating dan lat dan tisu ada lek ne kan jat ka rib ka jat penrio jongi ani por nga kum sekretari jong hanyo tra basyan ngawan han ko por ban kersanang ya ko on ka dansa syan ba pelong ini ka jingalang ka jingi nyo sno mo yo sarkar nong ya kamat jing dawa jong ka on ka dansa syan namar ladu snam arajar ka hadu mata kadang yai dawa be ya kan namta ka baha bat ko hok jong khana samla kun samla jongi kiru dan sap jong kari ke jela jongi bro kawai de nyiru naka nyot up option ngi tham dala ban syong rikti han ring ngiwan ban mi khmat man ai kam sim kti ke diang ti kemun ban kersan nang ka on ka dan option bakan yo ya ta ka bha ka bang na sarkar khamtam kun samla bekin yo jemen toy ka baki dan ya dan ka sap bekin la penon kam hok ya ka sap kum ngai i menta bun khna samla ki jenjar ha khamtam kidan kena samla ki bom yolat beli putih kidan kena samla ki basu belas ni stai handai dan teteng kena ki ba kemudian tangkam tang jangan bu hari kasap jongki kidan handai tang nak daw ba kemudian ke menu pelat yaki tak daw ke pelong yaki ba kena kenjot kan pra kin sap kin sedan ki jembut sniu jembut harukom jembut kembat batu ba trikam sniu harukom ngamla banjar lo ibara te kata ka jingi i jonga bi kun samla jing jot ha bam kade ha kata kaliang ba kidan kata kasap hari kimdan mang plelat menuru kadau ba kalong ba kapisa ka badan kam kapisa ka badan kam bat ka jing duna ki kesiam kata bisa kade kawai kala berplelat plelenti ki benang mi khmat benang tos khmat penjana ya kasap jongki te hana ko por kum ngakum sekretari jong hanya trap ngap penpau kata ka jing sngo benyau ba ngai i bun sian kun khana ma kembai semata kumki hanya trap idol ki migra superstar migra got talent bun khana kidan ta kasap hande kimban se ki syukut no ki bajop nak migra superstar ki bajop nak po ka migra got talent bajop nya idol bun ki sokutang shlong hi hande de tang ka on kha dan sari ke bab pen ilenti ki bakin ya sabar pen ilenti bakin ya sabar kino senyang nak seng jongki bakin tiu ki bakin dang lek sabar kun ya kun ya taka rensan ke baik ba mi nak jala jongi ma ben ya kun bat ki jala bai compare ki jala re man ka por ka on kha dansa kamla ban ong sin yarap sa iki de nak taka daw ba ni ru ki samla ki ru dansa ni wan ban kersan lang ya ka on kha dansa assistant bakin yo na taka bha tingka ka financial assistant bat ka we ru ka institution kenang ba dada kadan ka institution hani po jala jongi kan kun samla jongi kla yo kam yo jam bat kan ki ru dan sap kinang la syup penjana ya ka sap la jong dada kadan ka institution ni la ki bro jongi kla dan lupa ki bala dan pa kata kerdan banikai kena te kau ka bajing kalong ba ka pisa ka we la ka on kha dan sa kan la sai ben siyo ki ma bakin penjana syu ka sap jongki
Kadai la daga kasorkar ka pai khmat lang changi ka seng jepon keadaan association de kala banyarap yaki dekat warai kini association di nong kai shat ki nong kai rwai nong kai tem kelayo la jong tulap la da kala dan lupa kata institution berkin kena badan saya kasap kedang la ban penjana isu ber compare be ki bril ta koi ki jala kadai kena ta kadau bang iwan ni ben dawai kata ka financial assistance berkin yo ru ka institution ke sarkar kan ai ta ka tingka jong i kena ki bami nak jala jong i kena mi sabar kinumdon ke jinge apa yang berkelak saji sabar kinumdon cu ke jinge la da lupa financial assistance nak sarkar but ka on ke dan sa kelajit ikena begini sabar kinumdon cu ke jinge layo belet ben yakun bet nak basuk bagi layo on prepare bet ke ba nak basuk bagi let yakun sabar te ka ba mata bat ke bai i ba kena ka sem jenjar be bun ba ut la poi ka dah ka semi final poi ge mla shu ben let let men ka bor ke mla shu ben let kalai kata ko bai ke bisa ka bai kinumdon tang kata kadau ka ba nakaliang jonga perpau ka ai jeng kesian ko on keadaan association ba kadang yai tus kemat kan yai dawa ya kani kin yo eta ka hok ka ba ni dawa nak sarkar ka hok jeng youth ka hok jeng school samla don sap kani ka de ka khubor sapi boro ki riu don sap jong ka jelam Meghalaya ba kan thop ya kinong shat kinong wai pen pau kemat jong pi kalor ka jing sudiau kejongi nak bentar sap kapong kebangi ngidon ndai kalang le ma bat ngiji iru ba ka ol Meghalaya dan sa kala tenru ladu kisem kibarem ladu kapor ba ka amda kadang lung nilai keren ba sarkar ka ba por ba ngadang lung kum dong yalam hakilta ke bangadang don hakilta kum ba khat khasnem nilai keren ba Dr. Didi Lapang ini ke jingkren ke jonga nama ngadang kena dia se ke jumut jing perkhat keempat jeliau de hadian ngelaya keren sabat batu Dr. Didi Dr. Mukul Sangma ya kan dia pat kebangala kham supru la kham long samla ngelaya keren ladu usnam ar hajar supau batu diar mukul banle nang kebantaki kena samla kai ke bang ibu Ahmad kalong bang wanra ni kong ya ka institute ka ba Ahmad do kabaar dari ka financial assistant nam taki kena bat kani ka ju ikin kini wan ra biang ru hau cm bamentau di ar kontrak sangma nila pha ya ka memorandum nila ai ka jingtho te hakini ki hani ki banai ru hau cm ar haja aku wai te nila pha biang ka memorandum hendak dan respond hau cm ar haja ar phau ru nila bu biang ka appointment andai nak kaliang jong i bon kam ha ka election si bogaro ngo mio bande ye mio bande kren don ka appointment kat hadu menta kan dapoi ka session jong ka last assembly mentaru mio la yu bande kren de nak kaliang jong i kani ka message ka bating sa ka sarkar ka ba kadiban le ye na menta ki samla ke ka banga ngai ngapet ba kasarkar kami ijengai nang mentaki kena samla bunsin ki kena samla la sujat suprabet ngi ba kamdon kalemti yiki kamdon ka wi yiki mar ba bun ki kena ke badan sap ke badan talen ke bangalaya i shisha ka ba ka ol Meghalaya dan sal kam dek ba pek tang po selong ndai ka yat keleng ki jaka kali ban research su yaki riu dan sap ki bana ma wat ki bana keleng ka district bat ki subdivision ilap shisha ki don ki kena ki bat tebet ki badan shisha kasab ban nga julek bani kendo marmet baki kena ki badan kasab hanai ka yeng joki ka badok ka bawat tang ka yeng ban song makiru kamla kam long ibet hanai ngi lalet nak leng joki ngi yalap ban nak leng ko sen joki ngi ka funding joki kam dan sibon hanai ka dan tang khnyak khansai limba ka jing pelong joki program Meghalaya Superstar na se da ji no sniang jongki paradkhot jong ka seng ngialum lang ya kensiau lang banyarap ikna andai lada ka sarkar kan ya kensiau lam ya kani ka benta ju kena samla ka long ka kemen sibun te andai ka pasusi ka long ba ka bang apet ya ka generation ka benta ini ka lawe ka benta ka mau ki bau satham la ka dupa bangin salong merau lari namar balai i mentangi la sate kendon dot paro langin le kono bentala bon staki an sudah ki bante langin keren ya ka hok kam don tisu ani ha ki shisha ka bang ki ko ban keren ngi de man keren be ki shisha
nama kat kum kartisin syar ko ong ba kartisin syar jungi kadai ke ban keren bai hak takut kom bai dai ba ka demokrasi ban keren bai ka pasisha nam ta ka hok ke jungi hendai ngim yo ala ban keren ngim yo ala ban ya bi kita cuba kelah hamba kelah lelai kebun ngesak penting ada ka section ke ba tu kat ni hendai ke bang ya keren hang ni kalong ba ni hab ni kum ki bai bang ni hab sngap bat ki badan bor ki hab ban de kat ki bamon ni pai bang hab sngap bai rangi ong ba kanu pentang hab sngap bai namar balai maki ki de patip ya ka an maki ki peladon hab ka ki peladon ka suki ke pas kem mut ke baki ki le kalong bai pi ngai guna kini ki beta ki ba ngai ka jingjenja tu pai ba ka bai dei ba ka lockdown mo nyimpat dayot ha banong ya kata ka jingdap san ka jingdap jikut dengan ni kesan senam banlong election mentah nyimpat dah sukau te kala supoi no ha mentah kala poi sok tem sok ban ka election ban ya kambai kembas ya ka election ha te kali ka ep ha hendai i ru ka wai ba mentah pi kani ka wai ki jikli ka buat ka sarkar kalong ba ngai ba jisha nakayam jungi ngila pha ya sarkar bakan ai no ka license ya ke all Meghalaya Dancer ladu mensuah hadu mentah kat hadu bentang yim yo ke license baka sarkar kan yo kan ai ke license yang ni kenang bangila ngan ngila ban penjanai ya kena dansar di jalan Meghalaya ya kena ki basniu ring ya le ban penbha ngada sarkar kan ai ke license hendai ke i penman ngai baka sarkar jungi ke ai hadu lai teli ke license ban ai ke license nak kam khalai hendai ya ai ki jing dawang jungi ya ka license ke bangi pan ngi mentah bat kalong nam ta ki kena samla ban pen phai ki hendai kam ai ka license ka kloi ban ai ka license ban penlong ya ka jing khalai ban ngai i ru mentah ba ka ban store ka lanang kiu su haki ba men syua ka duna mentah ke la poi hadu ki lai pulai tam persen ni ai te ka ai ki jing temu jung kan ni hendai to le shan mentah ki samla namar ka ai ka lawai ju ki kena samla ka de ka lawai hadin habut lesi mano nganong ipi manga nganam la shu banlong kumnong yalam lesi unu UCM nganam la shu banlong UCM chief minister dan ni speaker nganam la banlong speaker sa ni sport minister la banlong sport minister sa lesi kindon ki kon samla la dangi aila diki haka puli puki pada kasap katalan dai maki ki ban sendor ya kajat benri ko jongi hendai ngai i bagi kini kinong thau an jongi kimi i jingai kanya kata pi ngabo ka jing keliru mentai kini ki nong thau an ki jongi ki ba ngaken soi ki kasi ki lai pun reungut mo glet soi ki ar pu saungut ki garo nan ngakren soi ki lai pun reungut ki kasi jongi ki ban le ai na man takini ki nak man taki yud kumjuro na man taki ar saungut bakin le ai na man taki garo man ga i babuan ki saput hajo pi ka wai ban kong golong menta ngai i ba ke jing penlong kat ka jing penlong ka tamasa kani ke jing penlong tamasa ka along ka bahasa papalat liam ka bam idan jing mut ai hanu ru em ngai i si bon ki kena ki poya ka tamasa bon ki boy buat yang tu kata dep ka tamasa ngai i kena ki lai buat kam don jing mut hanai lar ka don ka tu ka tamasa ka di bandon ka perfect nam ta ki kena alis lar ka ai ngi menta to ngi perkhat uti lar ka sarkar ka penot ka sau kulur alis dari pirap dang nang mentah kejungi kalau minus m nang mentah kena sebelah banyarap kena habakin ngat ke jisniu andai ngi dawai ko hok andai ngi myo in ai ngi dai san pho haja lene ilai pho haja ke jing tre ke jungi kamdei ke jing tre ke patang kawai ke jing tre jungi ke dai brok boy ke Meghalaya ni haban page ki nang stoy ni haban page keleng-keleng district subdivision bat ke ai ke bangidan hang ni ong ni ke all Meghalaya dan sa ASEAN andai ngi i babun ki kena badan sab kinong ruai ngimbang si na du arja kat rim la kum etlu ya kinong ruai ru bakin dan dekat no bat ngi namang i ke don kam don kalenti gi dailing ba ka juga all Meghalaya dan sang ya lami kena platform juga national level ya kinong ruai bat la kedop lang ya kiru bun ba ki kena dan sab ki bat tibet ngai i mentang sungap tu bala thia apa patar ang tu hi utu pala ngop baki trok soang tu hi hatu ka sarkar kamna sebentai kan ni kan mentoi iu kan bat ai ka awareness program klim dada man pen em ki kena ni don kam bat pen em ki kena ka all Meghalaya dan sa chen ka ju ai ki kena ka awareness program ni kedu ki ni ju sedang ni ju pen ipet wat am ngop ki ni ji sniu kan ni ka di gelinti ke jong pi ni ju pen i ka gelinti ki jika bakin ngop ka ju sniu ni pen i ka ni bakin ken praktis ba
balada ki pos ka thong na liang jingi ban i ka lenti ki hak platform ka bahe ka sarkar bakan ka penkela do kumbai ting ibu ka jingkeli ka sarkar bakati ban le na ban najukan ni iba ka sarkar Meghalaya menta ngai ibu ka ba kan teya ka ni ka jaka hadu sipau akar na ka menta CRP balikin la ban ailang na menta jungi gin teya ka institute ka jungi karam ka long ka sarkar ka su kam ye i te ka ai ka bangingi thumu ka perkhat bangingi te ki dancer kumangi khen yang i bang sikio kio pong stage sukut no ande ka generation ka menta ka ai ka ba ni gi nong shat ngila don ka sen ka jungi ban lanang la stan inde ki ba biet ngilai i ni mata ka lawai ju ki kena samla lada ka sarkar ka mbak khli ni mentang gi nang mat su lada ngi lap ba ka jingkit khli jong ka jingbam jingkit khli ka sarkar ka de kata ka jingjot ju ki kena samla ibat kin ki jingban sina ya ki bolding ke behe nak menta ki harijan te bali bim le na menta ka jungi lu te kingat nasa kin song pakin kena ki jot ki prana ni kinton kin mi surok lasa dang ila mi surok bahe mentang gadang long tak kendian ladang mi pai ba nasa ko isgi kan sadon ka wei ka jingo sarkar ba balai ka ja hadukan ni kena samakin mi namar balai ngla bitar namar ba sarkar kamle ai na mentang ki jungi bat kata ka kular kalong ba kalong ka kular ka ba bitar bat ka ba ngibu ya ka thong ka ba dada ka sarkar kamla bandai ai kumut nak liang juga oleh kalian ngin omkut ya kajing yaki nginai teng ba ya kan man kapor hadu pin di iwet senan yangi banga kularu baka ka sarkar pemeta ka di ban le ai la da kamla ban ai mentang la keren ru ya kat tu kat ni ban keren po assembly bat ikti lai pun rumut ki MLA po assembly baki di ban le ai la da kimla ban le ai kam don cingmut ya ki ki nong khau ai ru ki ban keren ai po assembly na ban jom takiyut kham tam na kam ta tu ki minister nang ki ba don hapo ka assembly badan hapo kabinet nama kibuan ki bayi basem jong thi ki persa piru da sung thu ba namar ba pihak banyak kren sepang ka polisi jong ki kun ki kti jong ki bayi basem jong piru kenang lemata ka pateng ki jong ki ladang yo i banyo ya kata ri kunai sna go government kan long ka jing mentoi sibun ba ki kena ngila don ki institute la dia kumut ki kena ki badan na ki jaga ki badan ini akademi nama ki akademi ki labun mahang ni kinu ki akademi ki bal atibet kin rung be ka institute bat ka ai ka bang wan rai ke institute nama ka all Meghalaya dan sen ka don ni ka link bat ki company na chaba lada ka government ka ai ngi ka institute ni long ki bala kloi ban ya connect bat ki company banabar ban ya trailang bat ka institute jungi ka all Meghalaya dan sen ni connect lang banabar ding bang ka institute ngila ban pha i khna chaba don kam su ban le audition nama ko la don ka link bat ka company bat kan suk nama ta ki jungki hadu mentai ka sarkar ngila dawa lado mensha ban yo license ipan license kamu ka means kalau ka license ka recognize mo ka license kamu ka recognize ni andai hadu benta kamu recognize andai ka sarkar ka recognize wa ka jing khalai ka city chief minister yang ka Meghalaya Konrad Sangma kani ka city chief minister Konrad Sangma jong ka sarkar Meghalaya bu un pensingap lem halor kaman jing dawa ka amda kum kiriu don sap no syak no ruai ka jella yeng hang ne menta na po satri jongka amda da ka wei ka sur menta hang ne yeng mandawa ban bu ik jing kerpa rit na ka sarkar Meghalaya bahkan itu no ya ka amda kum ka wei na kiseng tresitom baro sikata la ar khusne menta na benta kisi pai don sap jong ki kun samla ka Meghalaya berkun yo ban mikmat wat hari India kum ta ngidon kam ya ka financial assistant kum kinong ya sim benta kum ki participant ban lek ban ya ai reng hakmat ki national level kun baduk baru spau badan kasap compare jingker padrik nibu nek sarkar MDA ban pensingap bat pensingap lem ha bayar dei bat kan ni halor kamat jing tawa juga amda katkum kajuk kapor bang im menta jung kun samla ka Meghalaya. Since 2014 our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.